Yero try para met dia kena step kadang long san la san kena sengi mandi but kena step ngakwa ban ai fi kajing hikai kaban long kajing kerku kabakrau ya fi bada snap ha ba kena step ngakwa ban ai fi kena kajing hikai kalong ba fi day ban snap no ya kaktin jong kanrat ya kaktin jong oblai balai kalong kabadan kampa ban ngap ya ketin jong belai namarah ba pis ngap ya ketin jong belai ba pis ngap yo Jesus Christ ubalong unang ap lang berat jong fi finyo shibun ki jingkerku hakani ka pertai ka ba mentang ngop si ban ong ba shibun palat kita kisur ma ngila ban ong ka ketin kasur finyo ngop shibun kisur kibada ka pertai kibada setan dari tengah sur kawan daki bahayang bahasam daki parlak parajor kiba penduk jingkerman pat dayang ni ba ka jingem jong pi ka sakut pimlak ban kiu da kawe ka kerdan syakawe ka kerdan jong ka jinglong mensim pat fi sabun ki jingkus lain namar ba pimdang kumno basgap ialah ka ketien ya kasur jong ukenrat to yelet mat nga naka gospel uyo ades kaldong ka pasipau katkhat ka ba arpunyo ko angkumdo ilang berat jonga kisngap ya kasur jonga nga itu yaki bat kibut jonga nga ai ka jingim ka bam jukut bat kit om chatshu om dan ubala ban keni no kentat iki nanga namar ukpa jonga ula ai ki hanga pa ulong kham dan bor shu ban ya yano ru om dan ubala ban keni kentat nagi kti ukpa jonga pi kadan kamba uji sukres uang lada pidegi lang berat jong uji sukres fidei ban ngap ya kasur jong Jesus Christ kalau enggak badan kam ko paramngat ban ngap ya kasur jong Jesus Christ balai namar ngad ong fi pat kisur na ki social media meta kisur na ki social media ki ba fila mlin palat ban pet ya ki social media ki badai jong perthai pada ba pi ngap hi ya ki news channel ki ba keren syapang ki thma giba keren syapanggi jing yap klam giba keren syapanggi jing jang giba sniu pio pi kanyu kadok nu pi syap diem kan ong pi bat kata ka penlong fi ba pi dan ka jing suk kadok nu pi sedang ban im ya ka jing em jok fi da kata ka ba fi syak diktit ande ba fi syak penyiat hatagi sur jong ki social media joki news giba per pat pi kulumar ka jingmet namar balai ba phim shimla ngap ya ka sur jauh tau kenrat unang aplang berat jong fi reha ga step makwa kan ong fi ba pi dan kam no ban ngap ya ka sur jauh kenrat de yang taki dan ki jing kular ke ki jauh kenrat ba pi ngap ya ka sur jong u nang aplang berat jong fi kara fi ya ka jinget jong fi ba fin but yu no para banget gaya tu nang ni ba nadu bau Jesus Christ ula pen em yang ula sius pa yang kam dan syu kawai ka step ru manganum ngap biar sur jong kanra bade hang ta bang salak ban ai firu ya ka ka bangayo snow nau kanrat bau kerennya dengan ayo mat sibun ki jingkerku sibun ki jingkerku ha jing buat apa dan ki jing ang fi kadan ka jing kemen nawar balai bau mensim jong balai ulah hikai kumnu bangan ngap ya kasur jong kanrat ni mentah teng kidan gitu ki basitom kana fi ki sitom kidan ha jingpang le se fidang dan ha jingpang mata para ba fisngap lagi sur la di ki pan penrak du jingkerman fi pet lagi report ki bayok lagi hospital fi ba fi sitom ana fi ki sur ki bawan
hapi ki ong ba om dan jing kerman shu fi bat ka jingat jong fi kala stang bandu bandret hari dong lada fi ngap ya ka sur jong kenra leng baka ketien jong belai bu kuran lada fi penlien ban duai ban syarai ban ngap ya ka ketien jong kenra wat lap hidan ha pedeng ka jinge jong ka jingpang hari ka jingat jong fi kanong du no kan yai kraw bat pin i aba pi ya da ka jinget ka dong fi aba pin pet shu ya ka jing ba pi ngap igi sur jong konrat bo ngalong ondong pen khia jong fi ngan yai pen khia ngalong manga ondong pen khia pangala le kita ka ding fna calvary ala de ba ka ding fna calvary fin sayo khia wadem ta ka pi mi no nak ta ki jing sngo jong fi mi no ne kita ki jing syap ting jong fi bat fi sedang manduai jong fi sedang manduai da ka jinget maka ni ka jinget kawan namar balai ka ketinjung balai ka ong baka jinget kawan da ka bayo sngau ya ka ketinjung balai kadang ka ba para mai baka jinget jungi kan san dai bagi yo sngau ya ka ketinjung balai aman yo sngau naki briu le sedan ki briu habaki ki wan man pet fi ka jing thia pang ha ka jaka bakin a jing kerban kin duai dong yang ni kikiran sengop sendai benuan fi ni sengop sendai bau kat no fil atia kapan long yang men sip fi kapan red ya jingat hari fi debat sengap ya ka ketien jong konrad apa pi sengau ya ketien jong syakri jong blai iba ai fi ka jingkaman gi ong fi dan ka jingpang grei ha ka kerteng jong Jesus Christ fi okya ni cancel no ini jingpang ni kran ka kerteng jong Jesus Christ baka ka kan ria fin yang da ka jinget fin ya fin kepat fin ai ka buram jing ro sblai dang ta ka challenge fi ka jinget jong fi baka jinget jong fi ka kraw na ma pi osngo ya ki sur gi badai biak na ka da mo baka jim jong aru ne thu fi para banget bakhambun sit na kapor masyong ban penlut ban yo sngo ya ka tin jong blai syua bangan ai ka kubor fi bat kadang long san baji san sipoa ada syua bangan ai fi mala ki step ngala yo snow ya ka ketien jong belai mala yo ki jing kular nak ni syua di ngamla ban ai fi ya ki jing kular ka bau belai kular personal bat hado banga kendet man yang ada kanan ka long syua man keren tu belai wang au pensyai ngau ong keren no ka ni video ba video ban keren ban ong ki beriu bakim dai shu ban ngap ki ham saya jong pertai hari bagi dai ban ngap ya ka ketien jong belai bat kan ai ka jingker khu fi namar ada video ulang berat da video ulang berat jong Jesus Christ pin ngap ya ki sur jong Jesus Christ dala di shimat pin penlien ban syong hai ki kejat jong Jesus Christ ban sedang ban pulino ya ka ketien jong belai ba fini i ba belai ukuran ya ka spirit jong ya ka donut ya ka mensim ba syapo jong bang ta apa ka jinget jong fi ka kiu atuan ka jing kemen ka mamlak ban batai ba ka jing ngau scam let si dan pedang jong fi di badang dan ha ka kerdu let si fi dan ha ka jing syakram rajing syak bahwa pipet ya ka situation pipet ya ka jinglong pim sengau dan jingkerman syu pi sengau ba ham dan syu balak ban sengap ya fi bahwa pipet iki diberi bawan ban be ya kiram gi syak jong fi bikiwan ban keren kiwan segi mensim baman gi ong ino atom dan mentoi syu wan im namar pil asyak dap la dap daram ga syak but haba pimdang pat man skap yo konra pisdang man skap iktak pidang ring swai haduk don gibriu kiba du no ela ka jong kijing mreng aku ban keren para banget let si de mapi kibrang syak e ram ka syak pidang ya tu skap no e ka tien jong konra wong ala dat ba ya ka ram jong fi ka ding fna calvary ala dat ba isya ka e ka mapi de man let pin sedang no man skap ya ka tinjong kena fi sedang man duai nak fi sedang man ong try jisu hoi ngadan nak ram kasya hari kam pet shoot segani situation re ai keren mami dak ka tinjong mi ba men lift up ya ka men sim jonga ba men ra ya ka men sim jonga syami kan try jisu bangan syania bangan sedang man ya dak ka jingat bangan ai ka jing start kan try kum du bangan yo man light nak ni ram kasya bangan ya no om dak ka jing sngau brion dengan ya kat kum ginong rim jonga ka tinjong blai pada yang tahu beliau sedang lek ki kamba ka jing em jong fi ba fi zaman duai dak ka jingat fi zaman lek jing syak jing et
Bat phim trek shu wan pat i social media kham bun sin ong balai ki jing ki wan ha ka jing em jong fi para mangai kadai ka ba phim trek shu ban snap ki kitin jong kun ran phim trek shu ban shong ha ki kejat jong kun ran kan hot para mangai ki ba fi danang ni ki ba pen blien yel di ban shong ha ki kejat jong kun ran kum do kan pin yo sngo ki ki kitin jong kun ran tang pi ong try mem ju kran ya na han rai ngan kali fi ni pi ju pen let por mo ban snap man ai nu kusa amata sukan la ki kemi ki pa ki mot man kerani tu khun shu bat mobile sa open lut bor bi parlok dak keran ki kemi ki pa omyo sngo shu ki kemi ki pa kel akran hari omyo sngo shu na bar belai ubun dia palat ubun kam palat haki gi games ubun kam palat haki gi social media ubun kam ki parlok adu omyo sngo shu bar omyo sngo sedang ban im ya ka jing im kat kum ke jing yo sngo di social media sedang ban im ya ka jing im kat kum ka jing hikai ki parlok jong kaju para mangat kadai mangi long ki khun jong blai kita ki bala yo shisha ka jing khapat no sip babun sien ha bakila long ki khun jong blai ru ha jaka bakin skap yo blai ula kran ki in skap kin shok ban penut por hi jaka bakan ja ban duai yo blai hari fi penut por ban pet ki bom mentor ban pet ki bom ai ke jing im ni fi ba pi sedang ban im ya kata ka jing im jong fi dah kata jing dictate jongi news jongi social media jongi agi ba pher ba pi sedang ban ring swai ka jing em jofi ring ani ka por ngapan kan ma fi sedang ban sngap no ya ka sur jong kan rat sedang no la da fi pat la ban duai si kan ta sedang no de itu kot jing mot no sedang no ban duai san si pau minute increase si ar pau minute sedang ban long consistent le ya kan ni am tang si por ban si le song shet le consistent ya kan ni but sedang ban pulih ke tin jong blai pin salap bu kurat nga ngai thu e fi ke balong practical wa ban dem step marsen ki ngong try nganum trepet mobile ka supet nang ka por ba ngan duai shwa ba ngadap duai lak perkestiu abang apet yang ke tin jong blai ngampat tre ade oh ya lambat nak isaya lena masau-sau gak ada pelat luat bat angapet saya ka baji kalau take bo confirm ya akmen ga dong fi oh kadang ka jingkeman ka bakrau man yo sngo da ka sur jong konrat bat ngad ngamlak man on fi ka no ka jingkeman ba ngayalap fi ni msyu da ka bor jong ladin ri da ka ikhtiar ka bor jong mensi makut ba habang ngakrani sorry ba jamru bentan ri ka lak ka kata ya ka mensi jong fi ba gitu ki ba yo sngo ya ka da ka tien na bar la yo ya ka jing pen slek no boleh ka yo ya ka tien jong boleh ba ngakran ka jing lat lot ya fi gitu ki badan da ka jing te jing ko to yo sngo no ya ka tien jong boleh ka ba kren kat ko ka tien jong boleh le sidan na pedang jong fi ki badan ka jing ko slai mata tong ini duai mata ya duai fi mata plano au Jesus Christ ki de jing ko slai fi ko slai le si ya ka yeng ga sam pi ko slai le si yo utanga ya la ka tanga fi ko slai gi khun jong fi hari mata wat ngap shu wat pet shu ki pi dei ban pet ban fokus au Jesus Christ le si fi dan ga pop ga ba snok ranjan ya fi wat pet shu ka pop pet shu Jesus Christ shu plano ya ka plano nang ni tong ini penduai fi ong tra Jesu kodor ngawan akamat jong mi kum kan dong pop tra Jesu ngalai bon sin ngalayat kat kum kita jing sngo jonga kat kum jing sngo thu jonga kat kum jing kum social media kat kum gi bahayeng basam gi diktit yang andoi tra tang aku ban syong akamat jong mi ngaku tra ban kala ka momot gi pop tra Jesu nakan kala ka momot nakan gi jing satla mangam sngap gi tin jong mi tra ngawan tra ban pendem tra wan du man sim khut pelat lut yang tra sak khut snam jong mi tra ngawan ban IT thamai ga jing em jong ami maka dengan segi kan traji su bakordor ngapan kediak no kita kisur ki bawan no sultan ngapan kediak no kita kisur ki bawan nak klik lagi ngapan kediak no kisur ki bawan lagi ham saya lagi social media ki jing syap ting baru ngabret lot kami kini ki jingkit ke bakian kawan ban berat kami kawan ban dam kami troy haga kerteng jong Jesus Christ kat mafidang pet jaga media ngakran jaga jing lat lut ngakran gitu ki mensim bamon ki batik ki bakum ki fikin kan riak no da shisha kin kan riak kerteng jong Jesus Christ kin
let habis release ya grip rakababa yandaraba seki rekeshete kadaba shakanana la sekirama unamama sakarababa shakarara yendebebe sakaraba. I release the grip you demon. Itu ibadah nak jing sngau si fi sngau kan ka video fi rang mot ban shim nak jing em jong finga cancel itu mensim suicide nak kurang ka jing la lu ya ka kerteng jong Jesus Christ wana Nazareth. Itu ibreu ibadah sakma akan ka pop out yang kurang nak jing ka dak bor jong mensim kut fin light lu mata tu badang blien ban dikiat on light lu mata on play o Jesus Christ bolong uturai reke mana mama sekiraba sharararara papa yang daraba sekir itu badang dapram mentang cancel ka kerteng jong Jesus Christ idam jing dapram jong fi fin pai no show Jesus Christ van IT ke jing un pendap if un pen slay fi ki jing ku slay kan rea kerteng tu badang yo pam bu ikti jong fi haka ki mat bapang jong fi pin yo khia menta dan na pedang jong fi ki bapet yang video ki batia krau na hukum haka kerteng jong Jesus Christ utu mensim krau kan rea sisnan kan rea mensim krau mameo sngow yang ka ketin jong man hapan kan rea kerteng jong Jesus Christ pin ki pin yang penyat ka jing pang kan rea kinu ki jing pang cancel kerteng jong Jesus Christ pin yo sngow yang ka ketin ba pin yo khia pi snap ka ketin jong belai ka bakran leng ba jong ngadai tang u mouthpiece ba pi yo sngow yang ka ketin jong jing pen khia pinyo kia nak tu jing pang cancer pinyo kia nak tu jing pang gastric pinyo kia nak tu jing pang crow riki mama sakara baba shiki riki mama terang release rajisu release ya ka healing power release ya ka healing power kerteng jong Jesus Christ akuran ya ka jing pen kia pin bu ikiti bapang pinyo kia na be iksut kidan ki babyo pang jing pang ksut ringa release ya ka grip jong ki hukum kin kan ria riki mama sakara baba shiki Roko bo sakara baba yandaraba sekire longkia janai ngakren lagi jing am jong Jesus Christ lapan kia katu ko jing krau kan ria fin ki fin yang yo kia aga kerteng jong Jesus Christ daga jinget hau tau Jesus Christ bala syaya paga di Calvary bala mipat aga kerteng jong Jesus dan ka jing pen kia bajanai igi jing mot berkat depression let no mata jing pang depression daga mat jong fin nget hau Jesus Christ kan ria mata fin agree mana urakaba baba yandaraba sekire bebe sekire gitu ki badan ya ka jing syakum haki pornografi nga cancel mata nga you right aga kerteng jong Jesus Christ tu mensim pornografi in mino nafi aga kerteng jong Jesus Christ wana Nazareth riki mama sakara baba shiki de roko bo dan gibaku slay ya ki kun ya ulok ya ka tengah aga kerteng jong Jesus Christ ai ki how Jesus Christ what ba ya ka jingket bakya haldi re bread how Jesus Christ on one ban bread kita ki jingket bakya re mama shikira baba aga kerteng jong Jesus Christ wana Nazareth. Amen. Dia like, dah share, buat subscribe dengan ke video. Buat dah sengap arsin lai sin. Sengap dah penlet jing buat arsin lai sin dah berdua hilang. Dah buat ikti jong fi. Buat fin yok ke jing kerhu haka kerteng jong Jesus Christ wana Nazareth. Amen.